kubor baman kesngi awan lam shipi da undang ya lam news. Menta ngon ra shapi agoi ka sembo jing berkhan halor ka phang ka bong kamlong lani kam dei ka kor bha ban sin ka teng ben yano kamlong ka kor bha ban sin ka teng ben yano kani kalong ka subject ka banga kwa ban bu kan por kum ka mat jing berkhat kum ka san berkhat ka bangin yo ban yaso thu kita man kasih menshua kiong ba kam dei ka korobha bansin kerteng yano namar kita man lani kikmi kikpa kilajar kila tho da kerteng no breu lani kono breu kibo da kerteng wat nya kimraro kibo da kerteng te kumta kaktin de kita man kong khot bek da kerteng wat nom sin da kawai pat ka kerteng namar kalong ka akor ka basniu ni dai ban khot pe ya kerteng ka ba kikmi kikpa kila sud kila shor kalong ka kerteng ka ba ne bom jakut om bangin chusin kerteng be nyaki da ka do kerteng bon sin hakaba yêu no breu uba ngi i ben ngi i po ngi ken po lani ngi lani u breu uba duna hagi de kotmet lani uba ana ngi sen kat bangimon ngi kren kat bangimon ngi kan tho kat bangimon namar bangi ben yau uto breu kalong ka akor ka basniu ban chu sen kerteng ben yano lai uba ret ni uba kraw ka kerteng kabala suit la shor kalong ka kerteng kabala ublay ulak kerku ya kata ka kerteng hanrai kita men kiong ba kladang ngisen kerteng dagano ka kerteng kapan jemriu no yote ya kata ka kerteng kabala suit la shor lani lapan baptis namar kata kani kapang kabangon ra ne desi kalong ka jikai na ka benta jungi wi baro ba lai ki breu ki badon nak nok ka jinglong hawa kilong ki breu ki bape ki ba ana ki breu ki ba ki bom don ka jinglang ka jing start ki breu ki bape lani ki breu ki badon ki jirna ha ki di kotmet nyem dei ban shusin kerteng da ka nok kerteng ka ba po dor ka ba pen po dor ban sngap ban sngeu hakmat jungi wi ke ngamdan sibun ban kren kadai kalong tang kum kasembo je perkhat bangin perkhat ba kam dei ka akor ka ba nai kam long ka akor ka ba ban sin kerting ben yano hanrai kalong ka akor ka basniu bat ka basang kat kum ka jing khen jong kitaman kasi kublejun Banyo iki kubor baman kesngi sumhawan subscribe ya ka channel undang ya lam news. Kublai shibu.